Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babahatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, pinyo scholarship but 6% ka kam, aki hospital bahedo India but shabarni. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka barek, but pila banday group ban kuli da ka education loan, pila aruban syukola ho number, kanday nyo, saw, san riu pranot, lani, kanday pran riu laisan, arn riwe, kanday pra. Habag Voice of the People Party kami banyak hi halok reservation policy. Kipat ba ki bu jingkeli. Syanu ki wepat ki seng rulum. Lani kipat ba ki kwa bantip. Ka e kanong rem ka bagi seng rulum ki yang halok reservation policy. Kani gede ke jinge keren jongi buat Presiden jong ke Hill State People's Democratic Party ne ke HSPDP uba pangyang. Tongi nya sengap menta ayu uba pangyang ulun man ong halor kani kamat. The HSPDP ka klem don ka jing ong dak wepat kat kum ka manifesto mengidan kat kum ka jia penbai di basdang mengidan ka MDA na du ka tegas nem ka baladep ka tem baladep menta ka long ba ngiyeng baik baya ka dei ka bedai ka roster kum mengile kren ha ka tega kat kandai trik jong uni mehi babarok kit political parties ngidan tengiru ka MDA partners ka dei ba ngiyeng scam ba kanom dei ban don ka no ka jingta ya ki samla wat kam wat jam jong ki samla jongi po kani ka dilum kasi jantia kata kadai ka bangi ngiyeng but menta kala kalian ka MDA ngila yo ban form ya ka committee te shushu hakani ka committee ngida kwa shushu bangin ya kren khamha shushu but shai shushu bakanam don ka jingta ya ki samla jongi senrang berkentai kibadai na katakan roster kepanan kam dan pentri kam nadu kan kesnem arjara ko ar kebamut ba ki a baro kibla dep kisnem kisan posnem ba manswa kila dep kecing tung kam ha ki por tip manubakham khandiat bi onong athai bai ba ki tip khamba tendai ye kita ngim de shu ban khali la dala bon ki kasi jungi kibla yo bah khamba makidon ke jing ong ba kidon ke jing momla dan pendap na kalian ki parlok garo ya ke 40% share kemut ka baladap thung kabangi yang kum ka parti haringkat bat gane ka government ka mi telang kalong ba nginum dei bani phaidin ngin yai be shakmat bakinu ki kam ki balada en pentri kam ka roster jong ka 40% kan long bai yang ni shakmat kata kalong ka jing yang jongi kum ka parti bat hakani ka sub committee hakani ka committee ka bakandan ru ngin haban yang ya kata ban sai ya kata ban nom arti ya kata ngidon kata ka all party meeting nang syakmat leng ba ka committee bala summit bala constitute ya kani ngin ya kren hangta ya ka bala bu khnang kata ka committee ban ya kren hawan ka phang yang reservation yang ka roster bat hakaju ko por kum jule hakane ka sarkar bla deb rokhoi abing wan ra ki issue kum ka border kum ka tin ka si bat ki wi kalong ba ngi ka party ngi don hok ro ban kren haka MDA partners ka bungi chu ong ka coordination committee dan ka coordination meeting mo te ngi ka party hangni ngin kren ya kan ka badai ka chingpan ma shu ya reservation lani ka chingpan bai ya reservation policy kata kadega benta ka role jing ko parti ka berana ka sarkar way kagane ka all party meetings ka bala constitute ka committee ini kan nang ta ka baar ka long ba ka coordination committee jong tang jong ki partners jong kane ka government ru ni ka SPDP ngin wanra ya ka mat ya kren halong ka pang ka aim and objective ka bangi ngi yakun na ka benta ka separate state of kasi jinja state but ka garulan kalong ka bangi ya ilpa kini kijing ombe tang reservation pat ki wei ru de nakata ka daw laru pai ba unam pediang ne upediang ru ingin habya sakrang ya kini kijing dawa namar ngi I ba ada shubu kan urlong kijing dawa ka jungi ya ka kasin justi dan ya karola ngatrai kata ka issue ban ya kren kanu persen ya u parlok karo kanu persen kasih kam don shu nilawan ta ka wei pat ka ratio jong reservation
Berngalaman ong ba ka 80% kalong utang kajungi do kala biang ya kata kapor. Pergi non tribal reservation dan kau beliau. Akhirnya berkejeng dawai kasin Justin ngomong pi menne ba kadu enge kenduk ni nai December suak election. Oh, mana kan ini dang ya kendu ya kino kit kam jongka napo ka garo region ba kini kita yu hakamat misa pentip syafiki penat pai kubor ba kadon kecing ya kendu kecungi bat kadon ru kecing ya kren jungi kendiat hakibide bat kan reservation policy rooster ba ngidon kecing sngoban ong ba ngin ya kun ya kene marka hok jungi pai bang sesnong tambangin te bandon ba de kum kecing ya ong no mo kecing ya class mangikum ki akli ki saing ki badon ya keju ka thong bandawa ya la keju ka state nang ta ki ba bon ba kecing i jungi ba wat kene kecing dawa ka tin ka thali mo kecing itu ya kene ka tin khasi ha ka it schedule hadin bangila persang ban buddin ya kene ngi ha ki life frateli ki badawa ban itu ya ka tin haka home ministry pin lap ka tin khasi jungi ade maka ka we ha kamat ndhe ba hangni ngi namar ngi atli ki jai bin riu ngi hab dawa ba de ban yo lang maki yo lang mangi kalau ngam mau jentut ngalapan no te ki we ki issue ki ba bon ba ki ba kum ka jai bin riu gi don kriti ki dustur ka sinshar ka khadar ka hok long try man try ngi suthu shai ba ka jai bin riu jungi la ka long ka bari ka jai bin riu jungi ka ro ka long ka bari mo rengi don la ka jong ka identity bangi don ru ka hok ya ka empowerment ya ka ta ka daw ngi song ba kicing dawa laga jongka state kadai ka solution ya ki bun ba kicing ibaran na po kadai ka jela bai shong kha elang ki ap ki jai bin riu ka baring kong ngidon kam ya ka mandi jong pat ba kumulong menta bangin yo bania kren bania tai ya kan ka mat hoi ki bun ba menta ngidon ha kan ka Federation of New States mo idon kumba ki totally ki jai bin riu ki dawa mo then rei ka ba shy ka ba kloi ka long ba lari ki paj ba ke UI ya kata ka bangidon la ka jong ka jai bin riu ka bangidon la ka jong ka bor syar ka bor bisyar mo ti ka tan kam ban ayeng ye ka mandate ka mod ya ka jing kersan ki paj ba namar kamla ban ya like bangit kan dei bandon hapo ka dei bandon ka jing ya tai nang kong na ka ying dor ba thawan jong ka jela kamut ngi dei bandon ka ya artli ki jai bin riu kan wan ka por ba ngin ya khlad ka basuk hapo ka assembly ngi tai ya ka ni kamat bat kata lali ka long lepa ba ka sarkar India kan namla banong em yangi mar kamdon ban ong em yangi namar ba ngitan ka hok kum ka jait ban riu ka itu gerpang agani ka six schedule ka itu gerpang ba ka jait ban ro kumbolong mata kidon la ka jong ka council district council chungi ngidon kata ka united kasi jaintia autonomous council mo kita ada ki jait ban riu ka itu hida ka India don kam tang ya ki pajba lakila don kam ne em ban don no la ka jong ka jela agari ka batan kam ki pajba ma sutu ban ibu ya ka lawai ka la sha jong ka jai ban riu bang sutu ba ka de tang ka ne ki bang nyok lut ki hok ba ki bor na ka sokar India hala ka jong ka jai ban riu ka kerpang na kaliang jungi ka party ASPDP ngasai la da pin phaidin la ne pin reluk ye gitu ki jingkren ki jungi berkai ngong ba la da ngin wan ra ya kanu ka sandur naga benta kerpang yang igi kasi jentia rilum kasi jentia reason tenga juong ba ban ya kren sepang ka ba pijukli nga pi perkat kamu ba pengyang sepang ka unification jongki regional parties ong kecingit lilang jongki party rilum kampat dai ka poring i ban ya kren ne ngi ka ethan ban ya kren yaman pa hi tehen rei ni dan kam ya kata ka platform lari kata ka forum ka bangide bantan haka jingya suntu jumut lang haka jingi mir jumut lang ka bang jukren ka long bangide banang pan bahasa shu ya kini ka RDA ko baladan lepa lani ka don ruk atem mujing shu election bangindan ka jisu jumut namar fi ki issue da ka boborom haka dilum ka si jentia ki long family o long kumju am ya ka jai ni jingi mangi kren ya ka identity pi ya ka mlai ban len ba ngi fair ba ka garo hills tina kata ka daw ngakar pat bat ngasung dei bat ngan yai ong yele de badi ki parti rilum bakadei bandan ka jing su jumut lang langin padan ka jing tilang habangin ya kren ya kini ki issue jong ka cai reu lem kum ta
Kamlong ka basuk bangi banshu, ong lak ong wal ngidan ka government ru. Magidon hang niru giwi pat gijat ru. Ngiri bandon dak approach ke ban ong gumno ban ong policy, bandon ke mutual understanding para mangi kan. Ngasngo kata ka jingdon kam ba yang iban. Nak kata daw ngang yai ban bang ngidan kam gi su jumut. Kam tami isu ki bahap agi ki caka ke mangi ngidon di parti ki bangi. Hain ke bangi ngidon ban bu yaki matrikam hak mat chung ka chai ru. Mar ke pher. Nak kata daw ke isu PDP. Bar hagini ki tayo ki ban wan ru nginang ye kendu wad ya ka. Ya ka Garolan State Demand Committee GMSC marfi mana kini ngi kendu menomoto ngidon atli ke jai penriu bangin yale dakata ka ban suya mo tam jubor nyon jubor ngidon ke jing sngo khndiat kum ka SSPD piru namar haba maki ki pan ya ka nika gidawa ya ka nika Garolan State Movement jongki mo idang pi ngila men swak election ki wan po West Coast Hills bangi ngidon ka coordination committee November ki December jong sembla dep ngilek ban kersan ya kata ka demand ke chongki te ngi ngau ban ong ba kala dei ke por ba ngin hapan ba te ngi haban don khendiet kata ka jing ya susu jengmut jong ki pranang elam khnang ba kare bandan ka mandate na thrai pranang elam wat hak assembly gidan kam ka mandate mo jong ki pai ba gidan kam ka mandate ya kan issue ke ba na kam tau pai ba te gidan kam ke stelang tena kata ka daw ngi na kaliang joka SSPDP palagi sebu kat hadu ban ong bangin ya khladno begini ki parlok na thai bisu khamha ka kham khor ka ban ong to ya khladno ban ya ka ba ong ban ya bha mar beang mo kala kham te drengi to that extreme to that level ngi lakren ya gani mangi isi sha ba ka don ke ching ban ya beang lang ban ya sna ki an ki ban ya beang ban ya taral jurlang ya gini ki we pa ke chai ben re tenrei matang inang don hapo kenika jala ka bat in don lang tinga sude ban ong bangin don dakoi pagalenti ka bakum nongin wanra ya ka jing sujumut wat ya ki perlo garor ki sutu baka size of pollution ji galong ka babon jukren ya kata kamat jong kiru kam dei bangi nyoben pi kam dei ka bangi ngi ong bangi le mo ban yo antoi kamba bangi kalong kasur bat ka jing don jom ki pai ba musro the size of the population nakata ka daw ni kentu ya kini ki perlok wal ngi dan ngi telang bat kan ka Garo State Movement Committee ru bakin haban berkat bangi ru dan ko hok ban dawai kata subu la de kiru ki kambun pai ma kiru gede ba sutu ya kata ban ngi ha respect ame kata tena kata ka daw ya kani research vision policy ru ngi kwa ban wanra kata ke jikren haka MDA government ru ban smutu bagla dei ka por ba omdei ban pen bor ba makiru kin sung dei ban ong ba mo adika needs of the hours ba ngin ben bhashu ba uta us safos % kamlong at par ber ka size of population tongin ya ken ka ban ta ka hok chongki hun samba ke chungi ya ka bede bat kanika ching ya den ti jong ka VPP ko ni ki political parties ka ban bram namdon ban batai ya kata ka jing ka bakam ha ka chongki par namdon ban ong persya ya ka ban makhi ki don ka jing thu ka baham ta ka jai ben riu ya ka bede bagani namdon ka comments ban ong marki ki don la ka chongka benta ka role kum ka party ka bah bangin don ka jing sujumut lang te dei tang bat ka NPP ka VPP ni mangi ka SPDP ne ka UDP baru ka ki party ki bayangi ki ju ki issue te ka jing sha ka long ba ka don kam ba kren ni ki bro ngas ngau kumta tenai bangan ong em ka jing le utak ka dei utak kam dei ngam sung dei ba tengai kren na du bas dang ba shua ka election ka bangi le ya kini ka election ba de bru bangi idon kam ba ki matre kam jong kini ki party kam tam regional parties pandon fi kini ka bangi ong ka alliance ini ka jing su jumut lang rin telang tingai kata tengah kwa adu menu bat ni jukren ya kata tang bahadu mentangin 4 poin kata ngangai bakan sedon ka por balong seta kiru gidon hapo ka MDA partners kiru gidon MDA partners kiru ki kren gaju ni kren gaju bahkan ki committee ka begini kan dulu ngile kren ba ngine kren nya gaju dakar di eru gaju tamba makir gelong part and parcel jong ka committee kum ka party ka badan ka RDA aga MDA ba ngiru gidon party aku juga pol ngide ka RDA